32-foot sculpture. Hearing from those who think it's scary, awesome, or just plain strange. This baggage system runs all through the tunnels under the airport, and it's not in use anymore. You know, Denver International has some strong conspiracy theories, so to make the airport experience a little more fun and keep with the theme. Hato, Pimju Snow, Bahalor Jungi, Halor Jungi Sorkar Bapher. Halor Jungi Ri Habaroko Purthai, Halor Jungi Iki Baro, Kidon Kitaki Group, Lani Kitaki Brew, Kibadon Ye Kapor Ba, Kibapet, but Pinyad Yangi Nakapor Shakapor. Kitaki Brew, Kitaki Seng, Kiba Control Yangi, Badika Purthai Barokoi, but Pela Chupurkat, Bakibasan Shar Yangi Brew, Kimdate and Kitaki Government, Kimdate and Kitaki Sorkar. Henry, Kitaki Group, Kitaki Society, Kibadon, Shalindet, Kibapinyan, your way President Junkiri Baper, Hakapertay broke away. Kide Kita Badon Yagabor, Badla Hot Yaki elites, Ki member Junki Seng, Freemasons, the Illuminati, but Kiwede secret societies. Yapi, Kibalada Pet, Yabaro, Kiniki Santali episodes Kibalada. Kibayade but ki conspiracy theories. Pilatibha, Shapangini secret societies. Yapi pat, Kibadang ining kong yaganigo video. Kilit pechwa, yaki videos ki jongi nadoka episode kabaning kong. Hado, kiniki conspiracy episode, kibangirang shidapalat, mapens nguthu, yaki eiga ba mangingi kran. Haki videos ki jongi. Bon na people ay adon hi kataga jing smuthu shapangini ka secret societies. Ki day manu, ki panyad kumno ka pertay, ki don ka bor ayu jungki, mat ka eiga jing tumu ka jungki na lindet. Andre ka jing kali ka babon ba, ki brio hakaleng ka pertay ki kali ka di ganigin. Balada ki don gum kita ka secret societies, ki bakwaman wan lam ya ka new world order. Ti, ki di bandon na ya ka jaka, ka bamaki ki shong, ka jaka ka bamaki ki salok, lani, kata ka headquarters ka joki. Tila da ka don kum kata ka jaka ba ki shong gini ki elites. Ka jingali ka bumi ka day, ka ei kata ka jaka, but hei ka don. Buon nangingi tip, ba ki don katukan Italy ki ri, haka pertay ki baklan bor ba, kum ka Russia, ka China, ka Amerika. Henry kini kimlongi ei, hakamat ka bor jong ka Illuminati. Ka Illuminati ka control load ka pisa, yaki banking system habrokoi ka perthay, yaka bam kadi, yaki food companies, ki pharmaceutical companies, ki companies ki bashinati arthma, ki markets but ki stocks, jong barokoi ka perthay. Karukom trikam jong ki Illuminati ka longkum ni, ki plan yaki ki bansaja ka perthay, but ki bu hakamat jongi, ki panilu pa yaki ka bansaja. Kanang ba andala ja ka nukuno ka jingja ba makikila plan, ki briu ki num shepting yaka. But kan sok ikibriu ban padiangi kita ki jingja. But bakin IT ladi hakabor jong di sorkar bapher hakalengka perthay. Yakani ki khot ka predictive programming. Yapi ki bom tips sapang ka predictive programming. Pilaban pet ikini ki benta. Nadu ka pad baning kong hadu ka pad basan. Jong kini ki conspiracy theories ki bangidang sudapalat. Bapin smuthu yake iga ba mangingi kren. Ubriu nadu ki por mendai. Ula kwabet ban senshar ye ka perthay. Nadu ki por menchua, pendapet ye ka history jong ka perthay. Kila don bet kita ki group, ki ba senshar ye ki jaka, ki bapher hakaleng ka perthay. Ti haka jo krukwam, haka ni ka jok ka bamenta, ki don kita ki secret societies, ki ba control ye ngi na ka por siya ka por. But ka way ni kita ki secret societies, ka di ka Illuminati. But lada ka don ka Illuminati, mud ka di bandon bet ka headquarters ka jongki. Lani kata ka jaka tray kam ka jongki. But ka jaka ka paya habdu panlong ka Ophis lani ka jaka tray kam jongki Illuminati. Kadei, ka Denver Airport. Ka Denver Airport ka don hakari United States of America. But la pliya ka host nam katandai spa kandai pusan. But kadei ka way ni kita ki airport bahe tam haka perthay. Ka la shempor di ki post nam. But ka jinglot pisaru ka la long ka babun haka por basnai ka ni ka Denver Airport. La lot hadu $7.5 billion sa kapor badep ikani ka airport. Balay ka shimpor hadu kata-kata, but balay ka jinglot kalong hadu laipu kandai 1,000 crore, banshnaya ka. Uway ni kinong tray uba tray haka to ka airport, nadu kapor basdangya ka,
ulay atu baka jinglot berkapor kapam andu kani namarba hakani ke airport kidon ki underground buildings lashna kumba san hadush mala kita ki underground bunkers shapo ka khandau jong kani ke airport but kidon bon ba ki tunnels rukumju kita ki krum ki baya connect but kani ke airport berkhat hakrum jong kani ke airport kadon daga building ka bon mala but nangni kistangi conspiracy theories shapanga Denver airport bakani ke airport kadai kata ka base ka baheba jonki elites but kadai ru kata ka safe space na kabanta jonki bala da ka wai ka prothei hakanugno ka sngi ki khnyu ki chuman ki bajur hakanugno ka sngi ka khi ka thmaba nuclear hakanugno ka sngi tikini ki elites ki member jong secret societies bakiru hespa jong ka prothei ki biadon banta bat ka Illuminati kinyo ban shongri hagani ke airport banlat ne kita ki ke baro ki ong de ghtien paring baka Denver airport kadai ka nuclear shelter of the elites pila banum nget yakini ki jing patai ki jongi henring in yathu ipi shapangwi ka khana kabaja shisha house nem 8000 khadwai ladon kita ki met bening ki blajan ya takhu per ka perthai ki jongi but kila ongru balada kini ki asteroids kita ki met bening kita khu ba ka perthai ti kan sawan ra ka jingi abri ba ka jingklumari ka perthai brokoi henry ka klem urlong kumta namar kini ki met bening kidang kam jingai khandiat ba ka perthai haba kumta balami ki khubor spangini ki met bening ti Barack Obama ubalong president of the United States sagitu ki por udon hey ha Denver airport Barack Obama udon ha Denver airport kabamud bahagate ka por president of the United States Barack Obama udon hagate ka Denver airport namarba ulalong bakre lupa lada kini ki met bening ki wan shisha ban ya takhu bat ka perthai menta ki sabut ki ban karshan ya ka jingkren but ka jing ong jong bun ki beriu ba ka Denver airport ka headquarters jong ki Illuminati udon wi mau nong rim ha ka Denver airport but how niu mau nong rim la tho bala ai pisa lani ai funds ban snaya ka de ka New World Airport Commission but how niu mau nong rim la don ru ya ka sign jong ki Freemasons ki bedon bentalang but ki Illuminati lada pipoi hagani ke airport pinyo ibet ye kita ki evidence kita ki sabut ki ba phila banong ba ki Illuminati ka don benta but kani ka Denver airport ki don sa kita ki paintings lani kita ki jing drodur ki ba iken sha but ki ba ipher bha hagani ke airport but ki don ki jing ong ba kini ki paintings ki ba don ka Denver airport ki di ki paintings ki ba ai kata ka prediction lani kita ki jingja ki ban saja but ki don ru ki statue ki ba ima ba hagani ka Denver airport but way ni kita ki statue udai ubadon habar jong kani ki airport ubadon ni ka jingjrong ka ba lai po arput uni udu statue jong ukulai ubaki khot Lucifer ka kerteng ka ba yo da ka ba shimi ka kerteng jong Lucifer but ka rong blue but penda pet uni statue jong new Lucifer pinyo iba ya ka khamat kila ai da ka rong sao hakapor ba utaw nong sna uladap sna uni statue jong Lucifer uni statue ula hab halor jong taw nong sna but utaw nong sna ula yap wad lada la ja kata ka jingja ka basngusi bala yap ni nong sna jong new Lucifer Henry ginong pinya jong Denver airport ki bo be uni statue hakmat jong ka wad lada uni statue ula don jinga dei but ka jingyap yo new statue kulai ki juong baude utaw fourth horse of apocalypse ubaka Illuminati kalapan ilupa haga perthai ka Denver airport ka dikata ka airport ka ba palava haga perthai ki bun bagi conspiracy theorists ki ba kren shapang kani hod kani ka airport ka dikata ka safe bunker jung ki elites ka dikata ka headquarters jung ki Illuminati ya ka perthai ka jungi la sanshar digni ki brio ki badon ya ka bor jung ka jingdung ki bun bagi brio hakaleng ka perthai ki la kandet ben rio Henry ka ba isnepat ka long ba ki khasi ki jungi kimtip e shapangini ki jingja ki don tang kandiat ngut ki baslang bantip but ki bawad ya ka jing shisha nadu ka episode ka basaw pupra ka benta ka baningkong jong gini ki conspiracy video theories ki ba mangingil apalat
Hadu kani kapat kabahan riu kabangi pelat menta. Ngila batai pi sipang kini ki conspiracy theories ki boper. Hadu kani ka headquarters jung ki Illuminati. But kidei ki kita. Hagani ki episode ni penkut yakini ki benta jung kini ki conspiracy theories video. Ki episode ki bansawan ng ni Shekmat kin sadai jung ki weipat ki topik. Henry ngin sedang peteng show yakini haki weipat ki videos ki jongi ki bansami. Kapertai ka pisyong pisa, kadei ka batok suda. Kajingim ka jong pi, kayay long kumju si kumju man lagas ngi. Hato perkat, yo mo piru, pidei ka way na kita ki programming, jong ki elites. Pi kim step, pi bam, pi letre, pi kamay ka pisa, pi wanpay biyang salaying, pi tia, bad kaju si kaju, kayay long, nakapor sa kapor, nakisngi si kisngi, tadado, dadai ka sngi bofinyap. Ladang iong, bo your life is a matrix. Ato pingit ya kata, Lano Ngin Kyndit.